paralok baroh, ale ngin ïa sngap kawei ka story shaphang i Janai bad u ryngkat. Peit haba da kut mo paralok. La don ha kawei ka shnong kaba dang long nongkyndong bha. Bad ha kata ka shnong la don kawei ka kynthei kaba kyrteng i Janai. I Janai i dei i briew iba shu biang bad im da riewspah kum kiwei pat. Bad la don ruh uwei u shynrang uba kyrteng u ryngkat. U ryngkat ruh u dei u briew uba bha bad uba shisur shidur, bad kum ka kyrteng kumta hi ka jinglong u don. Ïa ki briew baroh kiba sngewsih u kloi ban don ryngkat, ban pynkmen bad ai mynsiem ïa ki. U ryngkat bad i Janai ki dei shi samla kiba ïa ïeit bha iwei iwei, bad kim ju ïa nia, kim ju ïa tharai sniew iwei iwei. Ki ju shaniah markylliang. Bad ha kawei ka sngi ki kmie ki kpa jong i Janai ki ong ïa i Janai, "Khun, phi hap ban leit trei noh sha Shillong, namar katu ka kam kaba phi apply phi la ïoh." I Janai i la kmen bha bad i sngewsih pat na kawei ka liang, namar im kwah ban jngai noh na u ryngkat. Kumta hadien lai sngi, baroh kiba ha ïing jong i Janai ki la ïakhreh ban ïaleit noh sha Shillong. Bad ki kren khatduh ïa u ryngkat, ki kmie ki kpa jong i Janai ki ong ïa u ryngkat, "Map ïa ngi, mynta ar snem lai snem ngim ïa don shane. Ngin ïaleit sah noh sha Shillong, namar ba i Janai i la ïoh kam shatei sha Shillong. Bad ngin leit sah noh sha ïing mikha jong i Janai." Bad u ryngkat u ong, "Hooid to, khie ïaleit suk." U ryngkat u khlem sngewsih bad u kmen pynban. Bad u ryngkat u kren ha ka mynsiem u ong, "Nga kmen palat ba i mei i pa jong nga i la pynlong ïa kaei kaba nga kwah." Kumta ynda i Janai i dang mut ïaid noh, u ryngkat u khot ïa i Janai bad u kren khatduh ïa i, u ong, "Janai, lada phi leit sha Shillong, to da kynmaw ïa nga, wat klet ïa nga, namar nga ïeit ïa phi, ngan ïai ap ïa phi haduh ba phin da wan phai." I Janai i jubab i ong, "Ryngkat, ngan kynmaw ïa phi, ngan ym klet ïa phi." Tang kumta hi i Janai ruh i la leit noh. Te kumta ynda i Janai i la poi sha Shillong, i leit sha ïing jong i Mikha bad i kdup ïa i Mikha. Kumta i Mikha jong i Janai i pyni ïa i Janai ïa ka kamra ban sah i Janai. I Mikha jong i Janai i dei i briew iba shutia bha bad iba lap miet tang ban kren kai, kren komedi. Te kumta i Mikha jong i Janai i ong ïa i Janai, "Khun, shane te bun bha ki ksuid, mynmiet mynmiet ki wan beit ban bam doh briew." I ong, "Ni, ngim tip shuh phi shane kan jia kumno tip." Kumta i Janai i la tieng bha bad i ong ïa i Mikha, "Nga te ngan ïa sah noh biang sha shnong phi Mikha, shane te nga tieng." I Mikha jong i Janai i la rkhie i ong, "Ym lei lei phi khun, ngan ïada ma nga ïa phi, ngan kura beit ma nga ïa kita ki ksuid baroh. Peit seh ka ksah jong nga kum u Salman Khan beit." I Janai i la rkhie ha kata ka por. Kumta sien ba nyngkong ba i Janai i leit trei ha kata ka kompani bad i kynduh ïa uwei u shynrang uba kyrteng u Haban. U Haban u dei u khun riewspah bad uba la trei slem ha kata ka kompani. U dei ruh uba mlien bha ban ïakren kai bad ki kynthei bad uba bha bad u dei ruh uba pynïaid ïa kata ka kompani. I Janai i kren ïa u, i ong, "Hai sir, nga dei i briew iba dang shu wan thymmai, iba dang shu join thymmai ha kane ka kompani." U Haban u ong, "Nga tip ba phi dei iba dang thymmai." I Janai i ong, "Phi dei ma phi i trai jong kane ka kompani?" U Haban u jubab u ong, "Nga dei tang u nongpeit uba heh duh, hynrei dang don shuh uba kham heh duh ban ïa nga. Uta u dei u trai jong kane ka kompani." Sngap sha khyndiat mo paralok. Kaei kaba u ryngkat u buhrieh ïa ki nongshong shnong bad ïa i Janai, bad u buhrieh ïa kiei kiei baroh, bad um ju pynpaw hano hano ruh. Hato u ryngkat u dei uei, uba long kumno? Kaei kaba ki kmie ki kpa ki buhrieh shaphang u ryngkat? Te kumta i Janai i kylli ïa ka kyrteng jong u trai jong kata ka kompani. U Haban u sngap shiphang jar U khlem jubab ei ei. I Janai i ong, ïathuh seh. U Haban u ong, ïa ka kyrteng te ngam tip, hynrei nga shu khot beit ïa u da u boss jong phi. I Janai i ong, kumno phi ong? U Haban u ong, em phi, nga shu kren kai. Te kumta la ïaid shuwa shi bnai ba i Janai i trei ha kata ka company. I Janai i ju pyrkhat ïa u ryngkat. Balei keiñ nga ïeit ïa i ryngkat marwei? Nga sngewsynei ïa i. I Janai i kynmaw ba i don lang bad u ryngkat nyngkong. I jaw ki ummat marwei marwei. Te nangta la ïaid ar bnai kynthih ba i Janai i trei ha kata ka company. I sngew ba u ryngkat u don lang bad i kat shaba i leit kat shaba i ïaid. I pyrkhat ha lade, balei keiñ kumne ïa nga? Kumta ha kawei ka sngi wan kawei ka briew kaba pynïaid ïa kata ka company. I Janai i ïohi ïa kata ka briew, i leit kren i ong, "Good afternoon, madam." Kumta kata ka briew ka ïaid beit, kam kren, ka shu pynkhih tang ka khlieh. Kumta la ïaid san bnai ba i Janai i trei ha kata ka company. I kynduh biang ïa kata ka briew. Kata ka briew ka ong ïa i Janai, "Wan sha kamra jong nga." Kumta i Janai i la leit. Ynda i Janai i la shong ha shuki, kata ka briew ka kylli ïa ka kyrteng jong i Janai. Ka ong, "Phi kyrteng kumno?" I Janai i ong, "Nga kyrteng i Janai." Kata ka briew ka ong, "Phi la don samla ne em?" I Janai i jubab i ong, "Balei phi hap ban kylli ïa kita?" Kata ka briew ka ong, "Nga kwah ban tip." I Janai i ong, "Nga don." Kata ka briew ka ong, "U samla jong phi uba sah shaei, u kyrteng kumno, bad u dei shnong na ei?" I Janai i la artatien i ong, "Balei madam phi kylli kita kita?" Kata ka briew ka ong, "Nga kwah ban tip, ïathuh ïa nga." I Janai i jubab khatduh ïa kata ka briew i ong, "I samla jong nga i sah sha Nongstoiñ, i kyrteng i Ryngkat, bad i dei iba ïeit eh jong nga naduh mynshuwa haduh mynta." I Janai i ong ruh, "Madam, phi shah ne em ïa nga ba ngan shim shuti shi taïew, ba nga kwah ban leit kai sha shnong?" Kata ka briew ka ong, "Ngam ai shuti ïa phi, trei khop ïa ka kam." Kata ka briew ka ong, "U samla jong phi um don shuh sha shnong." Kata ka briew ka ïeng noh bad ka mih noh beit khlem kren ei ei shuh re ïa i Janai. Kumta i Janai i pyrkhat ha lade marwei, balei i madam i ong kumto ïa nga. Paralok, kane ka chapter 1 part 1 ka la kut hangne. Ngin sa bteng biang pat ïa ka chapter 1 part 2. Sa like, share bad subscribe, bad sa comment lada phi sngewtynnat ïa kane ka story. Sa ai iwei emoji dohnud mo ha comment. Tharai kato ka briew balei ka kren kumto, bad kaei ba u ryngkat u buhrieh ïa i Janai. Sa comment mo paralok, jia aïu hadien. Bad ngan sa jubab ha ka comment box mo. Bye, ngin sa ïakynduh ha ka chapter 1 part 2 mo. Bye baroh.